Tok beli fi barok ki bapek ye gani gadurki jik pentip nagaliang jong ka reception committee jong ka balang presbyterian diwan 60 semi pastorate 60 mathan presbytery aga jingi de baga jingi sengba jong gari boy presbyterian synod ka bar pupra ka banong balang jongi na dukit tarik san hadu pra jong benai match ar hajar ar kundrio ni don lang ni pastor in charge jongi Reverend Arkemer Singh yuwe nek teman besan pok ka balang teman besan SM banai fi ki jing petip hi jing dei bagen ka jing seng sinot ka banlong pok ka balang jungi ka balang presbyterian diwan ka khot ka wer sungba ya baro ki bawan sagene ka jing seng sinot ka jing petip ka banengkong ka long bagasnong ba ka balang diwan ka jengai kumba 4 kilometer na district headquarter na nongpo nangta ki katuk ni ki jing petip ki badon kam nak banta ki nongket kam ki dikhot delegates ki bawan sagene ka jing seng sinot ba ka reception haga sngi palei kan long ha madan football jongka sinong diwon kanom dei ha phalau jom ying ni te kata kalong gawe ki jing tantip na menta ki delegates ki nongket kam bat ki khot nangta nak banta ki pajba ki bawan ruing ha gasngi utrai ki artli ki jing seng pajba kata ka por si posteng bat ka cbj sting kin long hamadan thamai jongka sinong diwon ka badon hanurim ka bajengai kumba praspa mitari na bakut jongka sinong ti nabanta ki traffic ke jing penbek nagaliang ke traffic committee jong ka reception ke jongi ka long kumni ki don hadu khat artli ki jaka parking ki bengela penbek parking number 1 hadu parking number 12 ki kali ki bawan na kathan nongpo kin rung na yumolong onda gela poi ha saulat marngar kin but bek ya ka intermediate route ka basa gadiang hadu manda poi asnong diwon ka parking ka ba nengkong ka dei ha campus jom ka nongklu higher secondary school ka baar ka dei ha madan football jom da diwan nang tak balai pada ka badan football jom ka sinong umden tigini berolai la kumno ki jengai tang kumba 6 kilometer ei na ka jakalong jinseng ka parking ka basau ka dei ka children's park bat nan park ngane tangi kaliret ki bandrung ngane ki la bandrung na ka tinggalat sinong umperdong bat kin poi ha gane ka jaka kindon ke volunteer ge jongi ke ban penbek bat ka jaka ka jingjengai ngembun nong na ka ni ka jakalong jinseng na children's park kalong kumbah news park mitar ei nang ta ka parking ka basan ka dei ka madan jong temen basan BW lalu on park tang ki kalirit hang ni bat ki bus jong ki choir kane ka parking ka jengai kumbah aspa mitar ei na ka jakalong jinseng nang ta ka parking ka bahnriu ka dei ka madan jong iba Christian tumung on park tang ki kali ki badon ki karpas hang ni bat kani ka jengai tang kumbah sispa mitar ei na jakalong jinseng na kung tagi bawan na kathany try seken maulong kinpak aga parking number 7 ka bahnyo bat kani ka dei ka madan jong ka sinong sokhar kani ka parking ka jengai tang kumbah saus pa mitar ei na jakalong jinseng ka parking ka bapra ka dei ka yo umden hangne on park ki kali bawan na kathany umrang kro bat kiwe ki kali rit ki bawan haswa ka khandai steng ban step parking ka ba khandai ka dei hadien jong ka pandal jinseng on park ki kali jong ki invitees ki jongi nang ta ki nongket kam jong ki sinot ki nongkran fraternal delegates kontup ro ki pastor ki bala khamrang ba ki ba lese ki ba khamdon ki jing stom ga met nang ta ka parking ka ba shipho ka dei ka compound jong ka diwan secondary school ka khatway ka dei ka lat transformer hadu khandai lat padeng sinong jong ka diwan bat ka ba khatar ka dei ka parking jong ka compound ing mene kini baro ki jengai kumba praspa mitari kini ki laitali na ka jakalong jinseng nabanta kinong di jingdi baro onom sya aiki bakindi hamadan long jinseng lene wat hadu ki surok ki banyalam sakene ka jakalong jinseng ru kinam la bandi tu ka jing kerpa nagaliang jong ka reception committee ka jongi kalong tong ini burom lem ye kini ki jipen bek baka jinseng sinot ka jongi ka long ka bayaj bek ya renti yin sngungu ya phi nagbanta ka jing trelang ka jong thi nagbanta ka jing burom lem ka jong phi ye kini ki jing penbek ka jongi kentang ye wai nagaliang jong ka reception committee ka balang hi bro ko wai ka pastorate ka jongi bat ka presbytery ngi khot snobha ye phi sakane ka jing seng jong gari boy presbyterian sinot ka bar pupra bat ngi ngej kam ba phin mat chibun ka jing kerkhu lengba ka jing don lang jong phi ka te ka jing seng ublei ung kerkhu ye phi baro kuble shibun Kasino ala pendi